Te kaei kaba ngi donkam ka long ba ngin ïeng skhem. Ngin ïeng skhem kum ki paidbah. Bad kumba u Rangbah Nongïalam mynne, uba dei uwei na ki nongsynshar shnong, la pynpaw ba ki paidbah ki tip shai ba ka Voice of the People Party kam pat don ha ka bor. Ngim pat lah ban kular ei ei ruh em. Bad lehse ngim pat lah ban wanrah ïa kita ki kam kiba khraw. Namar ngi dang ïakhun ba ngin wanrah ïa kata ka jingkylla. Ngi donkam ban sngewthuh shai ba ngi kum ka party kaba thymmai ngim pat ïoh ïa ka lad ban synshar, ngim pat don ha ka bor. Te ka long namar kata kaba eh ba phin khmih lynti ïa ki kam kiba khraw kiba ngi lah ban leh. Hynrei kaei kaba ngi donkam ka long ba ngin ïatrei ryngkat nangne, ngin ïa pynskhem ïa kata ka jingkut jingmut ka jong ngi. Ngin ym bakla da long kumno kumno ruh. Ngin ym kynriah na kane ka lynti kaba ngi la jied tad haduh ba ngin da lah shisha ban wanrah ïa kata ka jingkylla ha ka synshar ka khadar. Ïa kata ka bynta kaba khraw bad ki constituency. U MP u ïoh tang 5 klur shi snem, kaba mut tang 500 lak. Bad u hap ban peit ban khmih ïa kita ki 36 tylli ki constituency. Lada ngi phiah ïa kata ka 500 lak ha kita ki 36 tylli ki constituency, kaba mut kawei kawei ka constituency kan ïoh tang 13 lak. Tam ïa. Te 13 lak hangno nai ïa kawei ka constituency? Katba u MLA u ïoh haduh 250 lak tang lyngba ka SRWP. Namar kata ngi dei ban sngewthuh, wat nym shah ïalam bakla. Namar ki don bun mynta kiba pyrshah ïa ngi. Lada leit ban ïakynduh ïa u MLA, lada leit ban ïakynduh ïa kita kiba don ha ka sorkar, ki ong khie leit sha u Prah kein. Namar la jop u Prah te. Namar ki la tip u Prah um lah ban ai, un ai ïa u haba tang 500 lak shi snem, 36 tylli constituency. Kam dei kaba suk. Na kata ka daw ki phah khnang ba lada u MP jong ngi un ym lah ban ai, o ki paidbah kin sa khñium. Ngi donkam namar kata la ban tip ïa kata kiei kiei baroh, ïa ka bor kaba u MP u lah ban leh, bad ïa kata ka MP scheme bad ka MLA scheme. Ka dang heh ka MLA scheme 100 shah ban ïanujor bad ka MP scheme. Namar tang ha kawei ka constituency u MLA u ïoh haduh 250 lak, katba u MP pat ha ki 36 tylli constituency u ïoh tang 500 lak. Te nangno u lah ban pynbiang ïa kita ki constituency? Hynrei ka kamram jong u MP ka long ban bud dien ïa ki scheme jong ka sorkar pdeng. Nangta ban ïakren ïa ki jingeh kiba ïatyngkhuh bad ki aiñ jong ka sorkar pdeng. Kata ka dei ka kamram jong u MP. Hynrei kaba bun hi ka dei ka kamram jong u MLA bad ka sorkar jylla.